Hindu-Trap Integrated Territorial Organization HITO haka laipo tarik unaitung arjar arpun reo kala laik banyu kendo yo Divisional Forest Officer DFO ban bot din halor ke jing ujor kapala dep ban ujor persya ya Riang Do Veneer Industry Private Limited halor ke jing keno bakala pendon kambian ya ki korot din klam da yo jing bet na ki bor badai pek. Habakran sikilat pathai kubor Presiden ke hito uba donbok dakar ulay thu banagal yang DFO ulpan i ya jing tho ka bapen shisha bakatanat forest kala dap bandan kunai ketika company hadu sanlak nyopo praja na mar ke jing pen ken ya ki kendon an. Uba donbok dakar ula ongru ba wat hadin bala dan kuna ketika company kadang beteng manle iki kambean bat kumta ke hitu ringkat bat ki officer ketanat forest kin sahiar ban penong ya ke jing jurep ha ketika karkhana ula ong bala dah ha ke jing jurep lalap bakadang pen kenya yaki kendon an kin kerpat di ketanat bakan sim dagi sen jam ki beteng wat ban khang sendon ya ketika karkhana ini kalian juga hitung ila awan ni kenduk yo DFO bopek ya ka division yang kari bahai desek pa cita kis kasir kani ka jingwan ka jongi kadai halor bangi budien ya katu ka bangi la here tank support stay support industrial area hapo umyam te hangila wan budien bangi la kali kala jayu hadian bangi wan jurip ni wan here kila le yu ya gitu ki binir somil ki bedan stu te nakalian jong DFO la ai ka jubab ku baklep la peni ki kop kisla ba hadian ba ki wat kila inquiry kila rung haman ki industrial area gitu ki binir somil lang to ta kilap kawai ka balong discrepancy long gi balapi kita ki bala violate la nei ke bala pengkanyaan bat kata ka company ka badai ka Riang Do Veneer kila fine ka bopoi sanlak nyu kupra praspa nyu kupra tengka kata ka dei ka jing fine hadian ba ka hitu kala let kala ujor te skawai naka liang ka jongi kala kani ka ngila depet ya kani ka pisala siu be haka kan poi bisa government revenue te ni kan turu ya ki ba ada kilap kino ki ba ilong illegal complain kanang ba ke government kan kamai namar ngila i ba kai pausai kumni ba lading ni ailat kuat sanlak monoban ai te haka jing mi ga hito haka jing kendang ni la yo shisha ban tre bat kande kaderu ka jing job hi ka sen namar ngila la ban pembor ya ka forest department ban fine bat ba menta ka jing nong hi ka dei yo padba namar ba ka pisa ya ka fine la sel support ka revenue lane ka platin ka jong ka sarkar me kila dep compound kila shim ya kata ka de sizales bat ki ya ka ki bala sis ru ki don te bat nang ni sakmat namar ba ngirang yo jing tip ba kani ka Riang Do kadang ya illegal kadang pendon kam hi da kita ki tiar ka ba pendung tu ya kita ki dieng ki ban pendon kam ha ka karkhana ko jungi te shan ngin se her lang bat ka office jong DFO ngin her surprise bat ngin le ka batenge la dengilap tangi ka Riang Do Veneer ya barok hat kitu ki jaka ki bron sto nomor ba habukut hi ka kam ka jam kumpumi on ne do ngi haban pek ngor bat ni haban pek lara ka balong illegal ngin haban nyon bet dan ri ha ka badai bat ka balong legal ka bom kta eu jet ben ri nyo trap te tang kata hi na kaliang ka jongi bat shen ngin sa her kala ngilap kino ke ba kham sutia kini ki poi ai lan kita ki khala ke bron sto ngi man se ngin sa sim hi ka senjam ka batenge rangkat mat kani ka forest department nomor bangi la yo den ke jing ujor ngi padba bat na ki basong sa marjan sto ki omba ki dangdon kata ka operation illegal jong to ka Riang Do Veneer tengin na kalian ko jongi rangkat bat kani ka office ngin let bala dengi lang nomor meneru ha ka jing ekran bu DFO ula ai ka assurance ba dengilap bakin kila illegal ngin sis be hang to bat ngin kalian ka sengru ngin dawa ban pendu ya ka license jong tu bayu bat haban khang non ya ka to company bat ngin sedang ya ibut dian hadian bangila yo ya kan ka report kan ka ba kila dep sir kan ka sanlak nyu kupra prajar nyu kupra tengka nomor ba kat kum ka jingpet amun to ka sing kitu ki dieng bat kot kum kata ka jing khen ngim phat ya sngo ya hap te hendrei ngin kre ya kata ka RTI bangin wat susu bangin yo in details ba kan ka sanlak sanlak nyu kupra praspa nyu kupra tengka kawan dakum no kan de kadai de ka batali ne kadai baki khen kat kum ka rule ne kadai kat kum baki i na hade halot ka te ngin sale ya ka bron kam
te ya bamentahi te ngin apsha ya ka office ha ka singi ba ki ya bu tarik kan ai ya kata ka surprise check ngin herbe pala dengin lak ngin safe me habi ya day bat katoka jaka ka ba ki occupied ya katoka jaka jong ka MCCL ngalayo ban ya kren bat way officer bamenta udang don sabar state ya ha ka po jing ya kren jong tu wong bu dia kren bu CMD ban ya discuss kaya nakalian ko jongki kila ada ha ya kata ka legal notice dan ya kata ka eviction notice ka ba house ni kaya ay ka report to kung ba unya kren ba CMD but undala yo ban ya kren ba CMD but kin evict ba kat kum ka rukom but ha ka turu lada ka MECL hi kamla ban evict tangim nakalian so ka hito baru khoj but unit but area but circle kan sale shong dharna hapo lum jing sang tai ban persya ya ka jing yok ban shong ni upoi namar ba PE ban jin ba de yo khasi la de ki shong hapo jaka MCL claim da ai kata eviction notice claim da ai kata ka yu kila ai ka FIR la kendang baik handrei mandala dai pat ya yu mender ki pen i ba ki don kata ka sympathy kata ka jing prajat kata ka ong ka mo human beings dan dia kata ka humanity tangina kalian juni nginum ai lara ka anhi kan dai kumjo la da yu khasi ru usha evik claim da I notice yu mender poi ai sisngiru dai ban le hi kat kum ka katju kata ka an kum ba ki le hi jek den juni Tehnya so kawai namar ka to ka por reflect du hi kan chapang ka to ka jingkiar to ka tanro lihat habedi ba ka to ka bentapat kumnug la penpara ne kumnug namar ba ka kendro jing shisha ka dai ka ba ki kat kum ka jing ya kren bat ki to ki officer jong ke yo ni yo hak to ka por ni ong ba bali pi beng ya ka to ka FIR tena kalian jong ni ki ong ba kala pressurize na ka department lani kala ya kren ba ka sarkar ba ka to ka riang do vinir lani tu ki try jaka ki ong ban pinsnai kata ka kendro ka ba de ki kror te kila yo stunat je kata te ki yo tenrei kam dei ka kumba pi ong pi ka ba kata ka bakin penpera hendrei ka jaka jong ka MCL ki penduk maki takadau ki haban snat te kamai ka kata la dap kila dap but mentai ki kila issue ya kata ka notice but ndalawan uta officer kini discuss mat CMD ban evik ki but lada ka MCL ka feel ban evik man se ka seng hi kan sale beta ka bor ban evik ki Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya